I can do all things through Christ who strengthens me. Để tao Jesus và ai cái chữ job, để cái chữ in cái job Paul, để sẽ bị job nếu ai chữ job yang iru, piru ba, ya piru không, ibi chat teh lalu kia, ini kalau bentai, la persam, bagi dari pimla adu tak chat teh, kalau orang video beli ban ai video orang mai, lu benda kasih film kuasa ni kia, film kuasa mandi film isi tak, film kuasa, dan lu benda kasih, why beli ban ai kebor ni, lu beli kucing tahu macam beli kamu yang lain dengan dia jinglong merau, dengan jinglong kia. Ngan airu ka Nongthymmai happy, but kamen sim Thymmai dia ngan bu apa jong pi. Bangan khlaw ia ka Nongthymmai na ka do jong pi. Bangan ai ka Nongthymmai do happy. Bangan bu yu men sim jonga apa jong pi. But ngan penyat ya pi ya ki an jonga. Di pin raki ya ki jing bishar jonga. But pin le ru ya ki. Ngai khablai vi wei pui baro hang ni ka por ka bamanta ka tenge jong Jesus Christ. Banga ai khablai vi wei pui baro ma phi snap ye ka tin ka jong blai ni ka por ka bamanta. Banga da dwai bu trai nang ka khu phi ki kon ki ti ka jong phi ka long yeng ka long sam ka jong phi. Bat nga da ngai ma phi nang la ban chikri u trai da ka jinkman bat da ka bor umen sima khot. Ini apa yang ni ka khot ka bangala puli mentan. Kani kani ketien ke bau blai Ukraina u Ezekiel ya ke bau blai unle ke Israel namar ki Israel ki la syaitan marau ka jim ke jongki ka ani ka than namar blai ba ki apalat ka donut ke jongki ki rendang ki di ki briu shisha ki ba sarong ki ba hangamai ki ba kentat yu blai par kala poi ki ha ka por ka ba ado ba ki la syaitan marau ba ding ta bau blai ong hang ni wangan ai ru ka donut ke ba Thymmai bi but kata ka men sim ka Thymmai dengan bu apa jong pi bat ngan khlaw no ka donut mau na ka do jong pi bat ngan ai ka donut do api kani ka bu try ong ngan khlaw no ia kata ka donut mau ba bang ipai ka tin jumlah yang ni ba ka Israel kini ki khon Israel ki don ni ka donut mau ipai na do men shuang i ba ki don ia ka ni ka jinglong ka donut mau ka ba audui ka ba satar walau bleu la ka no ya kiru en rei Shipor ki ken mau, shipor ki sungu, shipor ki laklet no, poi se jing mani beli tau, poi se kata ke jing le persha yu beli. Ka donut jongki ke than. Kila persang le se da ka bor ke jongki, man penjam ya kata ka donut mereka namar ka don ke jing le hapo jongki. Tading tau beli ong an le no senon manga, ndai cuma pipin le ndai mangangan le ya ka bangan khlaw no ya kata ka donut mau no pi. Bangan say no shisha ya kata ka donut mau, bangan tap da kata ka donut do ha ka donut ka jong pi. Mas tunat pu dei tong blay plank ubala ban le ya kani. Upriu lada, mo lada uprashang dala di unam la. Lada udi ubriu basarong, lada usarong am umla ban supenrit ikum tu. Lada udi ubriu bala amelina ki kam ki ba thala thalen ban penwandur ya di ban penkelai di unam la lanoru. Namar ba dala di hingim la ban le Henry kadai yu tau briu ba un pai shu blai bat ya ka ba un pan ya ka jirap no blai ba ding ta u try u don ya ka bor ban penkala ya ka donut jo briu u blai u khulam wan ban penkala nyam re wan ban penkala ya ka donut jong briu ya ka ta ka jim ke jong briu ka transformation ka jing penkala ha ka ta ka mensim tading ta bang pe khtin jo blai hang ngi bu try u ong ya ka ta wong ngan ai ru ka donut ka ba Thymmai fi ka donut ka ba Thymmai a new heart ngan ai fi ka donut ka ba Thymmai ba du blai ba ban ai la ka donut ka ba Thymmai ba ngan bu apo jong pi ba ngan khlaw no ka donut ma na ka do jong pi ba ngan ai ka donut do api ba ngan bu yo men sim jong apo jong pi ba ngan penya fi ki ai jong apin rakhi ki jing bishar jong a pin le ru ya ki tading ta du blai ba ban le ya ka ta om da ka boy om da ka bor jongi ne da ka bor o men sim ba khoi di tang daga bor ka jong men sim ba khoi ba briu u la ken ban yo ya ka ta gm ka ba Thymmai dala di dan briu la se dan preng jong fi persang ban I ka kiat la I shibnai arbanai re tang shipang kalawan biang ka ta jing thrang ka ta jing sliang ka ta jing kwa berkom ta fi poi biang se ju bat ka ta ba arsian lei kala nang khamjor ban ya ka tai ka man shua
Kasi persyang daladi man pen bha, pi persyang daladi man pen jamnut, pi persyang iladi man pen rit, pi persyang iladi man pen bha. Hendrai kat man pen bha, oi fila ka to kan ni por. Hendrai lada kam de da ka bor ka jong play. Pi poi biang seju si seju. Seju si seju, oi ksut lada ulami. Hoi lada usyempat, lada wan pai usyempat. Bata ka jaka ka long ka batili ka belasar, ka belabu bet. Kabamuti, pi persyang man pen bet i daladi, pi persyang macusar ndai belasat. Pi persyang ban si pen bahai daladi ngakwa banong fi bu syam sya kalong ngabasuda utau ksut nya bu i kata un wat biang un khot i ti perlok ksut je u sa nyongut ki bakam cerke u makin wan rung apo je u bat ka jing jot jong tau breu kan long ka bakraw daring ta wanong persyang man pen khot i daladi ani man pen bet i daladi ya ke jing im ge jong pi lani ba pin pendap i da ke mo da ka ba shu persyang da ka ni ka tai ya kwa ba nong fi la pi le ka ru pi le la da pi pendap ka ru pendap da ka jong ni ka pertai ka long hi ka ba thli ka mat jong ksoi la da umi iu jisu ka chi im jong pi am tin la da pi usar pen khoi dan ki mo ki bru sar ying shu sar nang bayo la da plit jing thia sha po ni da klit ya ka da ka duli al mariani da ka pui sudara ka jabo ba chu sar am kam long hap ban sat ya ka ding ta don kam ya ka jim ji yo sat ta ka jing sat ka tin ban sat yi ka snam ka jong Jesus Christ ya ka bangin yo si shai ka jing pen khoi bat ya ka ta ka jing pen thamai balal fi persyang man bu bet pen bet i daladi pinomla daleleru lemda utrayo IP ka ta ka bor ding ta Jesus ong klamanga pimla ban le eru ding ta pila persyang man i drugs ndai tang sipor poi biang seju but kambun shu pile pen ban pading na kwa banong pi ka ni sngi ka mamanta wanong persyang man pen bet i daladi wanong persyang man pen dap i daladi wanong persyang ban shu sar pen khot iladi lem dau blai hiu le ka tam ka long tang sipor bat kata ka ba khamadin jo pi kan long ka ba kham sniu ban ne ka ba man shwa tading tau trai ong ha ka ni ka sngi ngan ai mangai ta ka dohnud ka betmai ngan tap da ka dohnud jonga ha ka dohnud ka jongpi bangan ai nga tau men sim ngan ai manga tau men sim jonga ha po jongpi but you see in bo briu yo yo men sim a khot ka jing im ka la thamai ka jing im chi sha ka long ka jing im ka ba job ka jing im ka ba om shu bala panya yo tau briu tau briu ndre bala panya yo tau briu tau men sim jong play tading da om da ka bor ndre do men sim jong trai ong ka tin ge jong play tading da kwa ban ong fi ni ka sngi ka mamanta onong persyang man bet ki briu onong persyang man hikai ki briu onong persyang wala da de ulok jong pi te fi kren da tin ka ba te fi kren da ka tin la ga jong i da ka persyang man bet finom la kadai pi ban shu duai bet kadai pi ban kren ka tin ka jong play kadai pi ban shu nget ban up kermen beri tang play bala ban kalai ka donot jong briu usorjan uba krautam udai Jesus Christ usorjan ubala ban sai kata ka pot ka or bala ban sai no ya kata ka jaklai na kata ka jim ke jong briu udai tang Jesus Christ ubala ban le ya kata ka major operation ya ka ban transform ya ka ban penkala ya ka jing im ke jong briu na ka jing yap sha ka jing im na kata ka jing jot sha kata ka jing ha bangangai utran kerku ipi ni ka singi ka bamanta wanam persyang idaladi Paul Ukraine kata ada men sim ko Ukraine wong ngala ban le ek baro dauta ke ni bopen chat borenga daladi umla la persyang daladi umla ndai wong dauta ke ni bopen chat borenga I can do all things through Christ who strengthens me udai tau jisu uba ai ke jing job ya ke jing im jong Paul udai shakri jong le ai jing job yang iru ya piru ba ya piru kom ai pi chat te ba ka kia pi ni garun thai bila persyang ban i ndrai pimla adu menta fisha te ka ba nong fi de blay when I figure dohnud ka batmai ban adu menta ka ski fi ni kwa shu ne ka kya pinum kwa shu bandi fi isi tat pinum kwa shu na do menta ka ski duai blay when I ka bori pi pinlong ka breu ka jing tau ka batmai ka breu ka bo yo lat na ka jing long marau na ka jing di kya badan pening jong biru at gikin thai breu ki di drugs agini gisngi utraun I fi ka jing pelai na tip ba si sin bala hook ni drugs si sin bala hook ka jing di am ka thang ba pin lai ka David tang da ka bor da ka ding o man sim ko ka bala ban thang ka bala an pintu na tolong tin rai ya ka ban pin khot ya pi bat ya ka ba an pelai ken ya pi bala ya ma ka bor ka ang Jesus Christ
Kan kerpat ika kerteng ke jong try. Try open imya pi. Tadeng ta wat persyangi da kabor ke jong fi. Nangai kita wai ki dei tang kita ka tang dak kwa banong fi. Kanom la ban pun kia fi. Kanom la ban le hindre ka dei. Tang ka jingrap ko boki briu ki ai ki doktor ki ai hindre ka jiben kia ka bajanai ka jingplat ka bajanai. Ka dei tang dau Jesus Christ. Pada ka bor ka snam ka jong pada ka jing trai ka jong men sim ko jong ka. Ini dua hang ni ka por ka bamenta. Try ni ka por nga aingo ime ko pa. Ngayo ini ka por ka banga yo ban hikai na ka team ke jong me. Wanga tip ya ka ni ka wai ko try. Am da ka boy am da ka bor ki kun me yo ka jing pelai. Ha ka jing long marao ka ta ka jing sha ring marao. Rei tranga tip hoba me ai ki ka ta ka download ka batmai. Ya ka ta ka men sim ka batmai. Nga da net ko kana ki ek borok kin jalong thamai. Ki ek men chwa ka ta ka jing long marao ka jing long rim ka ta jing sha te sha khom. Haba me le try ka wan shi sha ka jing pen thamai. Ka jing pen te kut ya ka ta ki jing te ki jing ka jing peluet ya kita gi lengkor ki jing jot ya kita gi lengkor jong baman. Hallelujah. Nga duai nga kerkoi pi kong. Nga te pilang ka man sim. Or fla syak te pala nga jing di besniu. Utrai pelat fi nga nga sni. Piya mga nga por pi ka ang siya try. U Jisu u pikya fi. U Jisu u pelat fi. U Jisu shisha u nale ya ka kamba ha ga jing nga jong fi. Ba ka ni fi nga sni. Pila tait ban ya nga pertai. Pila tait shisha ban im nga jing pertai. Pila tait shisha ban long jo shiu jo. Pila prasyang pi ngop singop. Pi ngat singat. Ha jo sha jo pila yeng pila Colombia. Fila yeng fila kolon reaga ni yuski haga kertengo Jisu. Pinyo ay kabor ka bab samay pin yeng but if you don't pay din tat ano mga yuski. Am da boy am da bor jong fiba. And rei da bor man simba ko. Hallelujah. Pin long ubrio ba chop. Pin long si shout ubrio ba kamen. Ubala tau tamai da bor ka jing tray man simba ko. La sat bi da snam ni jong try la map ya piro ni yuski. Pag-iagi borok kin Shalom tamai. Haga kertengu Jisu akren ya ka jingkemen, ya ka jingsuk api, ya ka jinglai lut ka bisishakan, ya ka jinglai lut Chris la pelat api. Oh tu yang scam wallet pai pat sa lengkor ka jinglong marau. Ngada duai ngada nget adom da gasi. Tangi tagi bi ai ne ado ka bekut. Kita kin yo lat im ong ka tim ke jong blai. Ngada duai ka kerkui bi ba, ngada duai ifi gong ka gasi. Try la pelat ifi la ai ka download ka tamai ifi. Haga kertengu Jisu Nongkhryiem. Amen ba amen. Try unang kerkui fi, unang penslek fi, unang aibor fi, unang kuslai ke ru ke jim jong fi, reto nget terduai shania, ap kermen no try, nget out try, you try na dok nagaski, wala penyeng fi, but penyeng hadu ke bakot, ngin saya syam yang la saya keski, try na kabrom ju, amen.